Kiprok kipapit ya kena video jangan tak sengi ngai keblai pi hak kerteng kepadon bor jong trai jmi Jesus Christ te ka kupor nanti nang jong blai ke makwa pan sam pi den ba kena video jangan tak sengi kalong ba ngan sam pi nya karen shaphang kita sengi kapdu ka sengi kapdu ne kata kesengi jingrong no te kata ke kupor ke pangwa pan ra ba pi dan ba kena video jangan mendak sini, teman sedang nongkolong kata kesini kebakat du kumlo ka dijung blay ka YouTube mak kum ka ba ngai nga alap kum ka ba ngai nga asyam haba nga pule na kani kutin jong blay tek tin jong blay ka YouTube kumno no chipang kata kesini du kata kesini jingrong no along kumno hak kata kesini muni keren chipang kani kapang chipang kani kebentan hak kata kesini kebentan tektin ke jong blay kata singkat do ma katum ka ba ngahi nga alap katum ka ba ngahi nga ala pule katum ka ba ngahi nga la syam te tak sing ni kren sipang kata phang ne sipang kata ka tak sing te babun ki perlok ki babun ki perlok ke jong ala ne babun ki perlok ma syet mo ki bru syet ong ba haba ki nong yalap haba ki yalap ka tit ke jong blay ne ka bible haba ki ong ba kelang mut no kalau kemudian nak kiong, tidak kita ong hana kiong ba kaperti kasawai no kaperti kasakut no, te kiong ba kelang kemudian no te kiong ba tun kiprok kiong ba kaperti kamkut no kaperti kamkut dari kadai kasni kajingyap kajung beriuhi kapakut no ya kajingim jung nane kajingim jung lalu keprok keren ya kata jadi entah sekingan ini keren banget dan bahkan ya ke video macamnya ini keren kat kum ke bakitin ke jong blay ke tu te kring jong blay ke ong kumno ke pencai kumno kaya ya tu kumno sepang kata kesini kat du mah kata kesini jingrong no kolong kumno jadi ini keren tak ngam tak sekingan bah ini ke video macamnya hai ke bawang pi walaupun kita ke orang haba kialap, haba kita jong blay kialap, mau haba kita yalap, apakah kita jong blay pastor kialap, jadi orang ba ka perthei kamkut, henry kadai kajing jong blay kamkut, simet, walaupun kita di saja kerana kata semua kata, te orang kita ni kerana terus, jadi orang kita ya kata kajing haba ketin ke jong blay kaya tu pakai perthei kan sawai no perthei kan cakut no kan sapoi kata kapor no tak sengi jingrong no haba ketin ke jong blay kaya tu yang ni ya kata te kasyong hanga pat kasyong hapi kwan pingit ni pingit ya kata kakut ni kamkut ya kata perthei mo mano wala bantit ya kata nga ulong pari kata sengi jingrong no kata singkat kut kumno te phiu ke pari te pagin chu ong no mangala ne mo phiu no ba ka thei kam kun henry ke de jing im ko jong ka bakun hoi ya ka jing im ko jong ubreu te ngi i ki ma ba man lo ubreu man la ka ubreu ba ka sapoi bi kata ka por ka bu un sayap no umla umdan ka ubreu ka thei ba ong ba im junom ba im ti im ta ni tip ya kata ni tip sai ba ubreu sayap ba im ju i hiru um judon hiru ubreu ba im junom ba sapoi bi kata ka sni jing yap chung la ku ma da kan tu ga video ko jong ha pala ada undang hidup berubah ilmu sa atau kain sa apa tama so kasapoi kapore ubun yap Henry siapang kata kasih kadu pada ni siapang kata kasih jingrong no pan te empat don bayi yang empat lap apa nomo bayi telah kamar jong te Henry ketin kejong play kaya tu pat de ba kasapoi pada kata kapor kasih jingrong no lani kata kasih kadu ketin kejong play kaya tu ya kata phải hỏi tôi yêu lại xem là ông bà bún kim brio kim nghệ mà ngala ông bà wat manga lu bala pule yang tin ka jong ble wat mano ông ki namla mo ông bà kan ka perti kan sawai no lani ka perti kan sajot no ka sapui ka por ba ka perti kan sakut no henry kat kum ka banga hinga pule ya kan ka tin ka jong ble kat kum ka banga hinga lam ka tin ka jong ble dan ka bible ka yathu ba ka perti kan sawai no lani ka perti kan sakut no ha ta kasi ada kapor kelak poi ada kapor kelak di. Pada kata kesmi jingrong no lani kata kesing khadu, katin ke jong play kelam yathu yang ni ba hakano kesni hakano kapor. Om don hiru balak bantim. Bawat uji suru ong ba uba umtim.
ba tip kata kasngi jing rong ne kata kasngi khatu handai dei tang pa jong u ba tip dei tang blei ba tip ya kata kasngi khatu la ne kata kasngi jing rong no kata po tin ma jong blei kaya thu ya kata te to ngala bat ong ma hoi tha ka jing long bru ka jong ala ne ka jong phila dong ba ke kisngi ka jong ni la ba kalau kau baik bahaya, beriu ni kau beriu bakin bahaya sekali jing kelaba mut lani bakin ngit no, eu play mau bakin cekrin, eu play bakin pule no, ya kan ikrin ka jong play. Kalau kau baik bahaya, haka don beriu jong ala ni jong pi, haka ni kajuk ka jong ingi pabentan. Itu ngan susu, ain uksan kau wei abat ong kat kum ka jing, itu khana mu kat kum malah de berkot, haka ni ka Bible kat kum ka bangang ala de pule, ngit ba pi ru pi ki perlok itu ki bala pet ki bala jet pule Bible lani ki baca ngap ya ke jing itu khana ni pasal smart pam na jing sang pam ni kum tai ngi pasal snow pam ya kata khana ka ba syapang kata kapor mo syapang kata kapor jo mu nowa ben shwa hak pon mandai teu jisu u kumaro u bleng mo don u bleng kapor jong lot pula pen jot mo lot pen ru ya ka tesin da ka ba thang da ka ding mo da ka ba pun hop da to slap ba da ka ba da slap ba da ka ding na bane penjat sini kapor jong la pada pule ya kan ektim jong lai ni ka Bible pin la kata tai sini no boleh lo penjat mau pen la thang ni kata Sodom ni kata Gomora mo kai ektim jong lai kai thu ya kata la pin pule ya ka pin la kata te sisin patha kapor jong unowa pa uple ula penjat ya ka pakai sin da ka ba penslei da ka pat haswa bu penslei ya kata ka hak perthei perkawai hak tak por jo nawa ublei ula de ya thu lupa umdei bo ya thu ma umdei bo ya thu umdei bo pha ya lap ula pha ya lap ya unawa hak tak por tamba ki bru tak por ki klem kala bo mon ki klem nget te yo blei klem nget te ya tak jing ya thu lupa la ni kata jing ya lap unawa tak por haba unawa ya lap ya kata ka gospel ya lap ya ka Bible tak por te ki bru ka chaka bakin nget ya unowa mo hajika bakin ngit ba unowa ya lap ya ki hajika bakin mani yo ble hajika bakin phai se jing kala ba mut mo ba kin jo ble ka ya thu ani ba unowa ya lap ong ba kala ba mut no ba ka pathe kan sajot no ani ka pathe kan sawai no ble sa pechlei da ka hakan eksla pathe ro ko wai te unowa ong ba kat ki ba ngit kat ki ba ko mu ko mun kinai im ki bom ngit pat ki bom priang pat ka mut kin sayap jelok na hakan ko te unowa u ya lap ya kata ha ta ki bru hak ta kapor kata ka juk unowa la kin pule ka Bible pin lap ya kata te ki bru ka chaka bakin ngit pat unowa ta kapor ki ka ben pen ban unowa ki ong big ki ong steng khli ki ong ba kum tamo u syukan lomir kum ne kam tai u ki kleme ki kran ben unowa u shna ya kata ka jingling ka jong ta kapor te ble ong pha shna hi ble ya kata ka jingling ba adin bu unowa ba shna ya kata ka jingling teu ble ong ba pha lum na ma pha lum ne kita kin jamrat kita sim kita kin jing thau ke ber si jur mo la pin pule ne tin jong ble pin lap ya kata te sa pule ba phi kana ba pin lap kana ba pin sung thu ba kana ba pin sai ba ya kata pin ngit mo ya kata ka sni jing rong no ta ka sni khadu ke bo ble ula de tu lupa ne ka tin jong ble ka de tu lupa ya kata te ko ma ki te ki pru kata ka por ki ngit yo no ba no wa u ya lap ne ka ne gospel ba no wa ong ba kala ka bo no na ba ble u so penjot ya ka ne ka prothe da ka bo pen slay da ka no slo te ki ngit bo ble u pen slay u ble u lap pen slay da ka da te ki pru kata ka por ki ado nut ki phai che jing kala bo te ble hadin ba ula u no wa ula dep ba chnai ka yin ling jong te ble pen slay na ta ka pha khang da ka jing khang yo no wa te ekta ki pru boro ta ko thei pat kin sayap je lop na pat ki ayap je lop na pat hak ta ko ka bo ble ba pen hap mo ka ko ne slap ba sau phu sni do slap pa kan sau phu sni slap ba he u ble pen hap na banan haru po kan de slay ka ko thei ko we mo kin jong ble ka thu ya kata te hadin bala slay ka ko te pru ki la nyar ke la ya don ru kita guru ke ong ba kum jing ya thu ke jong ple kin kata ma ba ngala le pule ke ne Bible lo ang ki kata te ki don ru ki ong ba hadin ba u ple lo pe chlei ka ko ha po jong ka ha po jong ka pre ne ha po jong ka pre ka por te ki don ru ong ba ki ba le ti jing khang ha no wa ha ka por ba chlei ko ong ko no wa pen light le ni ka ta po
pakat pi kata nowa dowa lo de khang ek ta jing khang ha ba kala slei pala skum no ka por kam kala kut ma ba ka por ka bo nowa u dang yala ka ka por ka bo nowa u dang yala de ha ka ka ba kin ngai de mungkin kan ben kala ba yo nowa de hadin da ka por kala kut nit ma da ka por ba da nowa la khang ek ta jing khang hadin bo ble la pa khang ek ta jing khang ba de ke so om pat ka pelat yang iru ma ki baru ki keren ya kata kedil ni ki pat ya kata kedil ha kata por jo nowa la da pin pule ke ka bible ka tu epi kata te tu kan te ong epi ha ka por jo nowa ru swa ba uple pchle ka la de betu lupa la de baham lupa ba ong ba kala ba mun namba bala snubel ka pathe namba bala jot ka plat ka pathe ka mun uple dom pitar no e kata ka jinglong ka jongki te na kata ka dau uple u pchle no da ka te u ai no ya ka u nowa mo ya ka bor un yalap u ha no yo to skri ju u yo nowa bo un yalap tang ba kin kala ba mut te bat kat ki bala ban kala ba mut bat ki la im ta por tamba tin ka jong play ka ong ba ki bala im kolong tang ki khun ki khti tang ki persapurim jong nowa tin jong play ka thu e kata ma da phin pule phin la e kata henry ki ba bun hi ki la job no ta po to te din na kata pa play hadin bala ayu ma hadin ba la thap kita ki ja jing thau kita ki jet marat ki jet jing im ki badon sijur te din nang ta open ragat no ya kata te kadin nang ta pa pa tan polite no bin modern ma ragat kata yo no wa te hawa kitin jung play la da pin pule ga ni testament ka barim kitin jung play ba blue ba penjot su mo ya ka pathe penjot su ya ka pathe la no henry ai ba ka jingim jong pru kan kut no hi simet kim jong le ka hi thu ta ble ukraine ka ta la da pin pule nes testament ka barim pitlap ya kata henry bali pa de ble pa ong pa te ba ha kani christian ka pamantaru bali ong pa te kala bamut na te ka daw yu le seng la ong ba yu le se namar ba ki pru ka las ni pra ka ni ka jungi ko banta te ka mut ble ula sung dom biang sung bitar biang ka ka jingle jo pru ka mut uplay upha no kin ba ki baru ki kala ba mut no ki sni ka chumi but tin jo play ka thu engi mo ba ki el bala ban kala ba mut ki bala ban nge play udang bu ya ka por da ai ka por engi bangin kala ba mut te kat ki kala ban kala ba mut ka mut kin yo ya kata ka ching bom chukut kin lai im hendri ki bom shem la kala ba mut pa ba mut kin poi shak ta ka du jog jing bom ju lep ka ba shi ju nam sundan but ki ba hok pa ki ba phai ba ching kala ba mut kin yo pa ya kata ki sing pen im ka ba shi ju nam tin ka jong play ka thu ka kata but ku ong to la ba ong khang ban su thu khang ban nge la ba ong khang phin nge la ba ong tu ki la ba ong hoi ha ka jing su thu ka jang ka kum ba ngala ba ba pule tin ka jong play nga ong pi nga nge chi sha ba ka thai ka sa kut bet ka nge sha ba ka thai ka sa wai bet sin ka sni ong ki ka kum ba nga pule na nge tin jong play ka kum na bible nge thu e pi ka ta te do ha shwa ba ujisu unwal long breu sha ka prathai ong Haswa bo Jisu no nang berush kan perthelo ala pin pule kan testament ka barim ka yatu lupa mo siapa ka jing wan nang beru jong u Yones siapa ka jing wan nang beru jong u try jing Jesus Christ ka tim jong ble ka kani ka Bible kani ka testament ka barim ka yatu lupa ya kata ong ki haswa bo Jisu no nang beru haswa bo Yones no nang beru kan perthel ala pin pule ka pin lap kata but ka yatu lupa ru ba siapa ka jing sa sanar phna o Jisu ru kitin ka jong play ka thu lupa ka ni ka testament ka barim la pule ya ka philap le kata kitu ba chu pule bible philap le kata la ni kitu ba chu smart le jinga sang mo philap le kata ba ki nong yalap la ni ba ki pastor ba ki ramba balam ki yalap le kata mo ngai kitu ba ya kata dut kambangan batai bi ya kata dengan batai ngan pensai pa ngai thu pat na panta jong phi na mata ki pro jong ki bom sim la tip mo ki bom sim la phai se jing kla ba mo bom sim la tip sipang ka sing ka du no ba ble un rong no ble un shao no ikta bre ku jong te ko ong phi ha sipang ka sngi ga ba u Jisu un sa na phna sipang ka sngi bo Jisu un ya no ru sipang ka sngi ga ba u mi pat ru sipang ka sngi ga ba kha yu Jisu wa no ru shine par thai ko ong phi ka Bible la ni ka testament ga barim kala de ye thu lupa sipang kita ke ek baro ka Bible pe thu ya ta pin pule ya ta pin song thu ko ong phi pule ma phi tin jong le pule ma phi khnang ba ma phi kin song thu ya ka te ko ong ru ka e ka bala tho ka Bible testament ga barim
but kai ka ban charu phi don te ka ba ka tin jong ble haba kala kran haba kala ya thu ma but don hil bokan namja henry ka ka bala de tho bible ka ka bala de ya thu lupa ka bible but ka ja sha ta te haba ta phi hatu kata ka smi jing ro no ani kata sing khatu lo pa phi hatu kam ja se kita bro la da haba ka bala de tho mo se phang ka ni ka sni ka ba kum phi se phang ka sni se phang ka jing yap jung trai jing Jesus Christ Hashwaban sa narpna yu jisu hashwaban penyap yu jisu kaktim ke jong play ka ni ka testament ka barim ka testament ka barim ka thu lupa shapang kita ban jas saja u jisu la lupa da ha por bo udang im ha por bo dong long ko manga ma phi ni long ha jing long do jisu ti lupa namar bo lo pule ka ni testament ka barim ya ka ni ka bible ka mo ti lupa ka shapang ka sni ka jing yap ka jo u ko bo sa narpna kaktim ke jong play ka thu ya ka te to perkhan api perok semua kita pet ya ne video jangan taksi pini ya kan bat ngala ne pini simbata bat ngamo nang ba ne ka video ne ka juk chung bo gana te perkhan api haba oru ka ga bala de tho ha ga bible kum ba phila I menta pe kum ka tuka wa you practice mo ya ka tuka wa ka bala nga menta phi ba ngai phi sa I pha ka bakala viral bakala pau ba video pe ko katuro on phi kata ka wa in practice ka dei ka wa ka ba he ba ka turiao ma te hakti mo jong play da phin pule phin lap e kata phin lap e ka turu ka e ka ba ka tin jong play ka da ya thu mo e kata ka da ya thu e kata ba ka tu ka wa kan sarna no ba phin pule ka ni tin jong play ka sala te sakimi kimi kini ki jingja ki ba khala ki ba kini kisni ki jungi ki ba ta kini ki jing ya le thma kini ki jing ya shun kini ki jing ya kupta mu ki jing ya panyap ka jing ya muslim ko ne kupta te kini ki ba ro ki ba ja ki ba puja ka pu ko ka tin ka jong play ka da be thu lupa ya kata ko ba ro tin ka jong play ka ka ba da tho ka ba da ko ta ka ne ka bible la da phin pule ka mo lo ka ka ba da be thu lupa lo ka ja sha da ka ja sha don hi ka ka bala de tho ka bible ka bom cha henry ka ja si sha ko kum la tho ka bible la pin pule la pa ong na la de pule ya de ka tin jo pule la de kitu ki pastor ni kinu ya la pa ni kinu ki tamen pasal no ki bru ki jo pule ki bala pule ni kinu jo pule perlo ki bala pule ni ka bible long gi musmu phla su ken ki musmu no asu ken kini ki jingja ki baro ki paja kini ki juk chungi bom ta ki sing ki jungi bom ta na pule na ma ra de pe tu lupa hakani ka bible hakani ka kin ka jong play la da phin pule phin lap ye kata te ko ba ong phi te kin jong play ka thu ba ma ka thu rupa ken chapang kata ka sing jing ro no ala chapang kata ka sing khat du kum ka ye da thu rupa na du ka por ka ba man hendai man thai mo na du ka por ka ba play ujit yo Moses kum no ba Moses unlong sim unlong san siar kum no ba play ujit yo Jesus Christ mo pa Jesus Christ jang ka pathe ba te to khun jo u ba Jesus un pun im jang ka pathe kum no ba pa yo Yunus un dei ro no pun baptist mo tin jo play ka da bi thu pa ka ta shop kin ja ka ek go no tin jo play ka thu ta la pun pule pun la ba ta ya ta ni ka rin spam ka ni ka sing khat kata ka sing khat do mo ka kum ga ba ka tin jong play ka ya thu ki ya thu ti ka ta nga ba la pule ma phi ru na phi ru pin la pin su tu ya ta te ha ta ka sing khat do te tin jong play ka ya thu pe ni ka ni ha ta ka sing ka sa poi ka ta don manu ro batik ya ka ta ka sing khat do mo ta ka sing ka ba u play un pha no ya kita ka angel ka jong u la ne un pha wan her no yo jisu shkan pathe bo jisu un wan lum no ya ta ki bru ki jong u ki ba hok ma te jisu ru ong ba tip kan pi don batip we ru wat jisu ru khun jong play wat yo jisu ru play khum ya thu te khum ai de ta ka bor ba ha ka no ka ta ka sni ka no ka por ka bo jisu un wan no shkan pathe un wan lum no ki bru ki jong bru khum ai ka ta ka bor ka ba uklam ya thu lupa de hang ka sni hende ka ta ka sni kan ong bakting jo le ka ya thu ba kan wan kum ka ta ka sni ka ba uno tu wan ha ying jo ka jong pi kata ka sni jing ro le ka ta sni khat tu kan wan ha ka ta ko ko bakting jo le ka ya thu ya kata ba ta ka sni ka ting jo le ka ya thu kata ka jing ja ka ta sni khat tu ko ma ong pi
kata ka jingja kata ka singkat du ba ublei wan rong no kata ki buru ka jong u non shaw no kata ki buru ka jong u but ong ba kata ka jingja kata ka sni ong ba kata ka jingja ka ba shirkhei na ki ba shirkhei tam ka tin job le ge thu le long ba kata la phin puli ne tin job le phin la be kata tin job le ge thu kata ba kata ka jingja ka ba ja kata ka singkat du la ne kata ka sing chi rong no long ba kata ka jingja ka empat syam la ja ta ka empat syam la ja na du meno na du bas tang long ka perthei kata ka jingja ka ba dang ja thamai kata ka jingja ka ba bompat juja la du meno katin jung le ge thu le kata ka jingja ka ba tang hisin ka ja ar kan pule ni tin jung le phin lap ka ja tang hisin na du bas tang long ka perthei hadu ka ne ka juk ka jungi ka bom ta ru tin jung le ge thu le kata ba kam pat syam la ja tang hisin ru par kata ka jingja kata ka sngi ru ka ja tang kata hisin ka Bible ka thu ya kata la phin pule ya ka phin lap ya kata thu phi na ngala pule ya ka ngala de pule ya ka bro ka ne ka Bible te ngalap ka nya kata nya thu phi nge share phi mentar ski len ba ka ne ka video ko janga ki bro ko janga ki pet ya ka ne video janga mentar ski te kata ka sngi ka ja ka no bom kin jong be ka thu ya kata Ketin mo jong play kaya thu ya kata siapang kata kejingja kita sawan kata kesini kadu ane kata kesini romo ya sapule ma pi nang jong play nang ba pi pin lap nang ba pi pin so thu sai kan kum no lo se ka jing pin sai ka jonga ka jing thu ka jonga lo se ka pa sai mo pa da hud mo kata ka kum batai ka jing ya lap ka jonga ka jing slop ka jonga pi te ka ba pin pule ma pi nang ma pin so thu hi ka ta me ka te kata ka sing jing rong no ane kata sing kadu ong ba tin job le kai thu eni kata ba haswa ba kan wan kata ka jing rong no ane haswa ba kan wan kata ka jing ja ba shir ke haswa ba kan wan kata ka jing yale ma kata por kata ka thma ba kata por kata ka jing jar ba kata por tin job le ka ong ba yaki bru ki ba hok ane yaki bru ki ba la ka la ba mot ane ki bru ki ba la yo e ka jing sai moi kata ka jing pedim te boleh urong shwa ya ki bru ki jong usha beneng bat hadin bukla rong ya ki bru ki jong usha beneng bat ba te usa perlat bat kin boleh ya ki suit bat boleh mentau dang te ya to suit ba shirkhe dang te ya to suit ba khanbor to bru to suit ba wan sen chardun bor ha ki bru kata juk mo hak tak por kata sing ji rong no ne ka sing hak tak sing ka do boleh dang te ya to suit menta ka bible ka thu ya kata la ki boleh pin la ya kata te boleh hak tak por hadin bola rong no ya kata ki bru ko jong usha benang hadin bola rong no ya ki bru ki bola de pun kre ki bola phai se jing kala bomut ki bola yo ya kata ka jing benim te un sa pha no sa polai no yo dok suit te tok suit pa de wan char chane khando but un sa san sha no kin ha ki bru ha ta ka por ha ka ne ka pathe kata ka pathe te ki bru ha kata ka por ka kumbal ngala de pule jong de kumbal tin jong ple ke ya thu ni thu ki yang share ki kata te hak ta ka sing khadu mo abi hadin bola rong ik ta ki bru ko jong u play se jrong se penang te ka mon ki bru ka ta ka por kin sa ya bom do prama ki prakhan pi gat ki kimi ki pa wat ki ke juk jungi bo manta ro ho ki ton ki bru hang nor mo ki je bru ki bom pa mat ya kan kin ko jong play ke bom pa mat ya play bom pa sung thu mo ki bom long kristan ki don ki bo ya bom do pra bru ro kan juk ni manta ro haba ni pe lemba ki social media lemba ki ki youtube ko ne time video ni sha iba ki tot ki bru ki bom do bru sha do bru ni sha i kata ki video to fer la ni pet la ni laf kata te kata ka sport ro kata sngi ro tin jo play ka thu kata ba kata ka por na ki bru ki la her sha bedeng na ki bru ki jo play ki la phai sha ki jing kala bomut ki la yo e la jing pedem te ka mot hakta por utok suit sa wan no play so palai no utok suit ka pun hakta ka por suit sa rumah ka met jong bru kun sa rumah ka met jong ma jong nor la on ha ki kimi ki pa gen men parate ki kita gen men para ki kimi ki pa pare ki bom do no ki pram ki bom do no ki khun mo jong ki bom do no yang para la jong ki bom do para lo hi hakta por ka sing ka ru but kini ki network ro kata por kini ki network kini ki internet kini ki tiar ki machine ki bahe kini ki kita satellite mo bang dan kini ki chat ki ta ki restart kita scientist ki bandon kam kata por
ông bà kata por kisah lomir no kisah kelumar no kimla asyik depan menjadi ông bà kajing lenjar thang kata por kabom la asyik pun batai kabom juda kabom juja lalu menu ru kata kajing jinjar bah kata sing kadu lada pin pule nak tin jumple kaya tu ya kata pin sapule yang pi kenang pi pin songtu mau kajing percaya kajing batai kajing mayor sekam dah syai bah kam dah biang bah kam la ban pun ni te kam ha phi pin pule pin jongle ni bible te kam mod kan pen chai ke ni phi ya kan ka phang ya kan ka banta te sapakhat hi phi prok ki mo pe ya kan ka video chang ta sin te phinge ni phinge mo ya kata ka jing ja ya kata ka jing kut no chu kan ka the ka ta sin ka sin chim ro na ka sin khat do ka don te kam don kata ka shong phi phinge ni phinge hen te ka kum ko bala de thu hi kan ka bible ka kum ka ba nga hi ngala lap mo ka kum ka ba nga hi ngala pule ang ki ngang asibat yang orang pi ngangit baka perthi kan sakut bet ngangit baka perthi kan sawai bet kata kapon mak kumbala de betu lupa kumo orang pi kumbala de betu lupa sipang kajing sa arpna jisu sipang kata kajing jah por jong nawar ba uple penchile da ko ummo sipang ka ba uple penhap da kata kading da bedeng por jong lot rumah kita baru kita betu lupa ke saja adin pat te hakani ka juk jongi komentaro tin jo ble ka omba midon kam ban kalag bomot midon kam ban kalag bomot mau tinju play kayak tu ya kata lagi nong elap lagi ki pastor kiri bro jong play mah buki elap ke orang kelar bomot kata ki keren ni kelar bomot no ya ba ka perthi kala jan wai ni kata ka hima play ka hima ki beneng kila jan no kata ka kentin ka baki ki elap lagi ka baki nong elap ki sa elap ya pi te kata ka syong hapi ka syong hanga pinget di pinget ya kata kum ka bak tin ka jong ble ka thu te la da phinget ka shong a phi la da phinget ka shong a phi te la da phinget ka la byang pala yu le semo ka tak si jingro no ni ka tak si khat tu mo tak si ka bo ble bi sharno ye ki bru bat ki ba yum bat ki ba ya pak tak po te sa pa khat no phi phinget ni phinget phi la ni phim la ban ka la bo mut ka shong ha nga ka shong phi te la da phinget ru om ong phi nga hayo te hinga nget ba kan sapui be kata kapor ka sing jing ro no la ne mo ta sing khadu boblin bishar no yang ai phi boblin ro no yang ai phi la da ngi la long kita ki bla pen kre la da ngi long kita ki bru ke bala website no la ka jong ka jeng ku te kata por ge le se kom oro ala ong ba yu se ka pertikan sawai no akini kisngi ban sawan ru ki banai ban sawan ru ki tayu ban sawan ki snem ki ban sawan ru mo kin lo se kin wai no ka pateng ban ru jong ki khun ki ki jong ga jong ki ro mo ha ka sing jing lo men jong ma jong ki ru ya ka tan la ban pip na mar ki jong play ka kham yu thu ya ka ta kasni ready tang play buat tip de ka kasni ha no kasni ha no ka por no klip mat ka bo play no wan no la ni play un pun kut no ya ka parte ngim la ban tip lupai ka ta henry tin jo play ka ong ba ka parte kan sawai be ka parte kan sawai be ka parte kan sakut be ka kasni ka sapui be ka kasni jing ro no la ni kan sapui ka ta por ka bo play un bi shar no bat ki ba im bat ki ba yap ka bible ka ya thu ya ka ta te ka pasa ka long sa hanga ka pasa ka long sa phi phingit ni phingit ya ka ta te tin jong play ka ya thu engi ba ngi don kam ban kala ba mut no ngi don kam ban kala ba mut no ika daga jing kala ba mut ko ba ong pi tu video junga pala de ngala de pensai ba ya kata sipang jing kala ba mut ba i bala phai se jing kala ba mut ko ong pi ha perthi ka ba ngi im ka don artli ka ne kalenti ka wi ka ba bha ka wi ka bas ni te ka shong hanga ka shong pi ba ngin jit ya ka ne kalenti ka wi ka ba ha ka bas ni te phinjit ya ka ba bha ka shong pi phinjit ya ka bas ni ka shong pi ka bas ni ko ni lam cha ka du jok ba ka ba bha ba ka ni lam cha ba ne te ka shong sa hanga pi bagin jit ya ka ne kat kum ka ba krin ka jong play ge thu ka ba ong pi ka perthei kan sawai kan ka perthei kan sapui ka por kan jot no ba kan du no ma re tin jong play ong ba wala ka perthei kan wai no wala ka perthei kan jot no re ka tin jong play ong ba ka nom jot la no ru jong play henry ha ka por ba henry ha ka por ba ka perthei ka la wai no ha bin ba play la rom no ki bru ki jong u ki bru ki ba hok se penen ka mot hanta kita ki bru ki ba im ka ne perthei kita ki bru ki bom ngit play ki bom sim la phai sa jing kala bom ha por ki nom yo shwe ka ne tin jong la ki kwa ban kala bom la ki kwa ban phai no so play la ki kwa ban phai no cha ka jing kala bom ro ki nom yo shwe ma play ha ka por ka barang biang e ka ba ki sakri ki jong play ki la ya por ka ba dang biang e bo jisu la pha ya la mo ki bru ki jong u ya ki sandra ya ki sakri ki jong u te kim kala ba mut te ndala dir kata kapor pate
pin dan latsu kumba ngai psi semua sepang kuda kana sepang kita ki tesoti sepomut ki pasta bat ki babik sadut ki pasta bat sadut pat ki babik ngai psi semua ya kucing itu kana dengan sekarang pat haga we pat ya kata pang te nomor ka jerong balap rangin ni karan sepang kata ro tingni karan we kesini kata yang berkutswa ya kene pang ka bam tasing te kata ka syong hanga ka syong sa pi pro pe ya kene video jangan pinget pi la ne pim la ong pi tu video kan bo pra bet ong pi la da pi kwa ban long kita ki baru ki jong blay da pi kwa ban phai kita jing klab bo ne pin kwa ban yo e ka jing bom ju kun ma pin yo e ka jing punim te ka bro kam ngai pi ka long bangin ye ik perlok bangin ya trailang bangin ya burom merkeliang bangin ngai ye ne krin ka jong blay bangin chakri yo blay na du ko da not ka mesti mo jong chong pi ngai ban long kita ki baru ki bas ngurit ma ngai ban long kita ki baru ki ba surit ki bajai sha ni ban long kita ki baru ki ba surit ilage bangin ha ban long kum kita ki lung mo kum ki khna nim le ban tho ban yo kita jing bakla jing la jing le jong ki prok ba hi ngasem kum ta ter ki men para re ka ja bun kam ngai pi kolong bangin ya ma kliang bangin ya buru ma kliang nim le ban don kata ka men sim ko ya ban nim le ban don kata ka men sim ko bangin ya le persha kum ne tai mo tin jong ble ka hikai kata te nga ma phi ni de ban long kata ko kom ka nim le kin ban buku kata mesti menyapit po yang ban buku kata mesti pengesun menyusul kome kumtai tektin jomble kala maham ya kata tektin jomble kala pensyai kata te kumo orang roba kibala ban kala babut kemot kin yo kata jing bab kin yo kata jing penim mo kin yo kata pedeng ya kata mom jukut ndai ki bom semala pat ban pai ka jing kala babut ki bom semala pen kre pat ki bom semnge pat ikini kin jomble kemot jomble pada pen kre ya ki ya kata klujok ding bom jule te saperkat ma pi prok ya kan phang ai teng benta ka bala de wanra ai pi ka bangala de ya kan ba pi dang ba kan ka video junga hani ke jung benta te kata ka pimit kata ka jing ka ba pimit ka song sa pimit ya pimit ya kata te nga kamram ka junga kum sakri jong lei parit kum ong pi kamram ka junga ka lombangan share pi bangan yalap ngan pensaya pi ma ha bangala mat ya de ha bo bling lo kha yang ngah beli lo kum yang ngah bangan ya lap kum bang ong pi ba tu ka kan tu video jangan mana video mo la no ong ba la da men plai teng jonga ngaru man plai teng jong me ma chung pa jong ba neng re la da me man len kum ngaru ngan len he teng jong me ma chung pa jong ba neng uji su ne ta te kamera ko jong ka jong pi ka long ba bangin shu ya lap bangin shu ngai ken ya keteng jong situ bangin siu ya lap dia keteng jong situ syakani ko thei bangin hikai mo bangin pensai ko ong ru ka pi long ka chingsai pi long ka kam lok jong thei ma te kam ram ko jong pi long ba min ya lap ka ye ning kos ka la shai sing da ma ngala dang pi dang la yap no nang slap thei dang la pen kre ru pa mo ko ba ko mo ble sa pi share ngai pi par hak ta sni kin min sayo ya ka sol la ning sayo ya kata ka jupap ka ba shai mo sayo ya kata ka nong no ya ki bala le bahag mungkin yo ekonom ka bahag ban ek boleh sniu pada kin yo pe ya kanong ka sniu yang ni pila syai ba pila sung thu bahaya kan ka phang ya kan beta ka bangan ra ba film ba ni video jungam tak sni te video jung kalong tak nem tak sni te boleh bun boleh sijar mu pro ko pe ya kan video jungam tak sni te boleh ku boleh ndon ka ba phi nak por sek pon ya tang kini kin tin tak sni te nang tag burung ko jong boleh amen miskan du pat ha ko par video